Uba Adan Milar Basemwa Presiden Jong ka VPP ringkat UMLA kanor Shillong uba Adal Banongrom UMLA kamolai ba Braster Wel Marbanyang bat kiwe de kinong yalam kilawan hamo kurwat na kabanta ban let pensyai halor kecingta ka reservation polisi bat ka roster system ya kisamla wat kam wat jam bat kumjo ro ya ka pateng banwan uba Adan ula pensyai ro ba kumno ka jingbom perkhat jengai kinong yalam ba mensyua ha kapor basna ya ka reservation polisi ha kaba kalong ka jingle siliang ya kikasi kiba khambun priu ha kaba labha mar 40% ha pedeng kikasi bat kikaro na kaliang ka VPP uba Aden ulayatho ba kaladawa ba ka sarkar kan thong da ka committee ba kerpang banyakren ya ka reservation policy na mar ka jing e kamdei na ka roster system henre ka dei na ka reservation policy ulaong ba katba patla ban penbe ya ka reservation kajing kan yai beteng wat lada pentri kam ya karustar ka VPP kam ong ai kat no ya ukhasi bat ai kat no ya ugaro henrei kan I ha kajing start kata ka komit ka ban kenthop ya kajat penriu na baro ar kanhon hapdeng ki khasi bat karo ringkat kajing ya donlang ki start ki jahat ki ba tep bat snutho bha ya kane ka kam ulaong ba ya kane kajing dawa an letra da kajing tho ha ka khat arterik mentau bunai da ki sangut ki MLA sha menteri rangba bat unong yelam ka VPP wer ya ki patba ban lechran lang ha ka te ka sni ban pen I sha ka sarkar ba kajing dawa kam dei tang jong ka VPP henre ka dei ka jong upai ba ngere ban pentu korban yo barden lalu kesan kan lo barden no mla ban chimil stare mentangi do tang sangut Mulai ngigang hane nagmata kaloi kita ini belum sampai lagi Aisyah ke jingkesan keluan lagi suam belum tanya non-stop nama hani ke sarkar kalau pak kini sentiak boleh sentiak kita ke jingang jong ke VPP nagmata ke reservation baik upai ba yawan air baik dalam hal wardan sini kamar tu sini dalam hal cakman baik upai ba yawan air